Kumba lai pongut ki bar jala ki batrei ha kawai ki jing pentrei ya ka skim JJM hathan nyong po kisa ha kawai ka kem ka pada senda jong kawai ki dukan bam ya ka balatip kum ga zia dhaba kepada nak senang dihar hari Bahut distrik kene ki jingsa jong kene ki briu bar jala kala pen artin ye ki babun namar tip ki de ki bakumno ki dikhot jong seng HOC ha ka jingalam jong somla Tony Shila mudiu secretary ka seng nari Bahut distrik ha ka jing dan lang jong ki wi ki dikhot jong ne ka seng ki lej ban khandra ye ka jaka pat lap bagi te ki briu ki de betrei ha ka wai ka jing betrei ya ka skim JJM ban penpoi hasor nong po ka ba ka jing trei ka sedang nandu na umran ha ka jing lik khandra jong dikhot ka seng HOC lalap bagi tegi nong trei bar jela ki basa ha ketika jaka ki degi bombyang ye ki kot gisla henry tang katok kenengot ki balapan byang ye ki kot gisla banwan trei bela ha meghalaya ha ka bai de bat kane nagaliang jong seng HYC kalapan pau ya ki jing sokhya halor ka jingwan ra jong ki kontraktor ye ki briu ki banabar ban pentrei ya kum kine ki kam ki baki briu la jong ki basa ha kene ka than ki badan ha padeng ka jing kerdu kam kerdu jam bat ka jing hiran jong ka kamai ka ji ki dang la ban trei nagaliang jong seng lengbau somla Tony Shilau loong baga jingang nut jong ki pajba ka jela ban nangkiu ha ki kam ki jam lengba ka jingwan poi jong ki kam penroi ha keleng ki jaka hendre ka jingwan rapat ki nong trei bar jela kala pen kala ban nang jenjar susu na ke ki bala jenjar lepa namar la kini no ye ka kam trei bela jong ki pajba इधर में आने पर का नहीं होगा ऐसा सानिदुल इस्लाम ये कब अप्लाई किया आप? ये तीन दिन हो गए अप्लाई किया काम किया? 2 दिन काम किया 2 दिन लेकिन पैसा नहीं मिला ओरिजिनल होनी चाहिए हम लोग को तो nagalian jungi ka HYC mo kawin ni kising balang ka baju mi sakmat bantay na kapta ka imlang ka salang hadin ba ngilayo ihi dalade bat kumjuru ba ngilayo ya ka jingujor naki paiba nong snong hakini kidong githan hakane ka jaka hakane ka snong dihar kapna pori district kabadan senda ya kane ka surok national highway ya ka jingdon jo kini ki barjala ladang ambakla kidan ko ba live hungut iye te menta ka janmet nagaliang jingi kum ka HYC nongpo circle ngilayo ban wan ban jurep ya kane ka jaka ngilayo ban wan ban peitho ya ki kot kisla ki jongki ban hadin bangila peit bahai kot kisla ki jongki ngilalap ba kumpakato ka dingot kila don ya kane ka labor certificate ka bakilayo napo ka labor department kat kum ka Meghalaya Identification Safety and Security for Migrant Acts Arja Arpau lo takam bakla. Tekilayo katu ka labor certificate kidon katu kane ki balayo. Henry kidon ru katu kane ki badang don tang ka receipt kimpat yo ya katu ka labor certificate napo ka labor department. Henry kila tre. Teka ka bana ka liang jungi kum ka seng is ngokhia ban is diaw nakapor syakapor hiju pelong ya ka jingkhandra ya ki barjala hiju khandra ya kini ki breu ki banabar ki baju banwan bantrei ya ki kam ki barit baria hapo gane ga dong ka thaing ga jungi kini ki kam ki ba kini ki barjala ki wan bantrei ya kane ga jaka napo ka PhD department kini ki kam ki ba ki khasi jungi kila bantrei kam dei ba ong ba tang balayo ka labor certificate ba kilala bantrei andre ka ga jingko aji kum ka seng kalong ba kino ki kam ki ba ubar jala kino ki kam ki ba u khasi jungi udang la bantrei lani kino ki kontraktor khasi jungi ki badang la ban sim ya ki kam ngi kentujur ya ka department ba pins ngo bha ban ai shwa ya kita bat pins baru ban ai shwa ya kita ki nong trei ki bade ki trai muluk namar beli ngong ta POE haki kam ki jam ka badang mi kisngi ngidang ka kam ka jam ka hiran hadu kata-kata kabala kasngi kamlong ka babiang
te henry menta ya ka pliang ja ka bade ha khiu ja jungi ha ka dong ka thainge jungi ha ka khendau ka siap jungi menta in shu sak kani na lani kin chuan trainer na kibru ke no bar jala tang ba kila ong bala biang ka ta ka lebo certificate na po ka lebo development kata kampat long ka sarkar ka di bansotho ba lane kita kibade kita ki kontraktor ngimtep kita ki bana po ka jala lani ki bana bar ka jala tang ba phila pan biang ye kini ki lebo certificate hato la long ye phi ba pinwan ra ya kini ki nong trek bana bar na bar ka jala hato hato phimlong ban keli shwa lane hato phimlong ban wat shwa ki bru ki bana po ka jala bagin tray kum kini ki kam ki barit ki baria tang ki kam welding malu mala tu ki pai ke jongka PhD bale hato kini ki bru ki kemla ban tray bat hato omden kontraktor ma hapo gari kasi jungilane hapo ka dongri boy district jungilane hapo ka nongpo area jungi hato omden kontraktor ma ke bala ban siam ya kan hawat menta kasi ngilawan ban jurep ngilawan ban saki ngilalap kidan kato ane ki bala biang ikut islam kidan ru kato ane ki ba kidang syuyo tang ya ka resep handai kila tray ya ka kam la bun ski mata tingi penrem jor ki karena ka basai ba ine ki bangpat biang ya ki kot isla kin sobah ban sangai swaya ka kam handai ki we ki bala biang isla kila ban tray ka kam handai ki kwa ban tentu pat ba ki kam ki don om tang ba kini ki kasi jungi kemla ban tray ki don ki kam ki ba kasi jungi ru kila ban tray ki kentu jor ya ka sarkar ling ba ka PhD department ba pide ban aishwa ya ki try muluk ya ki kontraktor ki bade napo kane ka dong ka than ribhoi jugi nangta sape yo barabar kam syam lamut ba ong batang ba pila la ban pen apply ki certificate pila la ban ai kat omon ya tukar ka kam ka beri ka baria ikan nak basai dei ta ka taw nang ne khmat par kino ki kam ki ba khasi jungi udang la mantre ki pardo persami ki badang la mantre hakini ki dong ki thaing hari bhoi lane haka har kasi jingtia kum ki kontraktor kimde ban pej palat ikini ke self interest yala de shimet and ke de ban perkharu ya self interest lane ya interest jong u nongsong stong lane jong u pardo persnam kum taling ba kan ka khobor par hadin ba ka HYC nong po sarkir ngilawan ban jurep akan ke jaka game sham la le ya ki balong palat ya ka an hendre ngila wan tang ban pej ikot islah juki hoi ngila lap ba ki la biang kidon ikot nomor kin kod adu banai ba phara la dang bakla te hendre ngiken tu pat ya ka department ba rengkar ui kontraktor ba pin songo bah ban ai kam ai jam chwa ya u trais nong trai thau jungi namar ba kum ki kam ki khasi jungi ru kila ban tre te sai sen na kentu yepi la de ka department kontraktor la ne ye kino ru pat kini ki kam ki beri ki ba khasi jungi orang la phede ban perkhat chwa ki wanam ong batang ba pilayo e certificate la biang yepi anrei ngidon kam ba ire ban dapat chwa shoban ai ya wat certificate ru iken tu ru ka labor department ka juga par iken tu ru labor department ha shwa pin issue ya ka labor department phede ban pai kat ku kam kamdi boong ba tang ba kila apply la tang ba kila pendap kat kum ketua prosedur kila ban ai tu ki labor certificate ya baro kamdi kumta pej ke kum ki kam ki jam lada kini ki kam ki badai ki bala ki beru ni ai swai kita siapa ki beru ban sawa nomor kat kum kan ka gajing long gajing man la kat kum kan gajing heran ka kam ka jam apa ka jela apa kan ka dong ka thai kata ka bangi kuat nak liang ka HYC